Ni ka jilang man ta kasi ka day bangi la rai ban mi no naka seng MPP namar bahaki ni ki pol ki bladap nakaliang jong ti he jong ka MPP kila kren chai ba kin penrung ba yo lot chai kumo dukhot jong ka MPP ba ha ka jong oporo kila kren chai ba nakaliang jong lot chai la kren chai ba du MLA la kren chai ba kim kwa ba ne trelang bat ni jadi nak dengan daw ba ni nakaliang jong ki ba ki nong kerchan jong NPP ki ba nila ikon naka MDC election nila ai rai ban mi no nak ni parti anak kaliang jong ni hadu mentangi padan kono ban rong ha kono no parti ndai kat kum ka jong ya mai phang jong ni hiro rong ba ki long kume ki nong kerchan ni nila ai rai bangin ya thau shwan daka Ramrai Jangam United People's Forum menyaj khmat ya kam bad hadin kata la da don kono waseng ka ba pedang ini ban yakun ya election ni kroy ban lek ta kase kamu kata akan pakai kasih saja. em kadai tak ka people bangin ngite klom ki nong kersan ki jong lejong bang tangi lek chuno ro wat ka MP election la dangi kwa ban kersan ro ngin rai lang bangin kersan nang ta te dan sibun bangin ya ong ndai ingin scam ba da ka jinga tili ka jongi ka jinga system ka jongi idang la show ban wan ra bon ki jing ang no jong pa ba ka ba hakin ki system bal ada bro ila persang hi ka bangila ban wan ra ta ki kam development ki ba dai nam ta ka ram rajan ngam konsulsi ba da ka jogo poro nirang don ni ka kalat bangidang ai ki jinga rap ki pa ba jong konsulsi ka bangila hi pori baret wala dai long kumno ro irang persang ke bansakri kat bangila namanta kadong kathan ke juni Nak kalian ngejungi ngesim di karai, bang ini banyak sekmat ban form yang ketiga. Tim ngejungi bang ini banyak, tidak kalian jungi bang ini nang parti ru bang irung si parti ngirung halor kinorim ki baskem bang inwan ra kata karoi kepar apo jong ramra jangan konvensi. Nri hadin ni kendiat por kabagi ladep election MDC na kalian juga parti kalau di softno ya ka ramrai blok bari ubidar jongi kum presiden kalau wengno mardor presiden na kalian jongi kum kinong kersan lidar jongu nimla ban susngap ban susak kum ngani te ngilhaban ong u bandumno e meeting ini perkan tendang ile de perkan ila formno ya kanika forum bajongi banginya sekmat ya kam haru uput bangini banile election ru haban ya ada kidan ki parti ru ngilong balakloy banesno berita ki parti ki badon kam yangi lada kidan ki parti ru nak leng jengi ngilong di balaredi nak bertapu niat bek dan pankre election atau pra lengbau bidar jengi ba kulfa misngutu bana kaliang ka jongi kaliang di baba la rai banang ya kun biang ke election MLA namar jar pra kumta nakaliang gajungi ngikirpat ya poro kitu ki perlok kinong kersan ki jong ibaba ki balaju ya trelang broj kata ki bom semla ban ya don lang bat ni kene kesmi gi pentip bana kaliang jong ibaba ilalong balakre ban ya kun ka MLA election nam arjar kupra lagadai nakanu ka parti like not nak NPP kumbang ilapan bana bangilami menta kesmi barlada ngimyo na kanu ke parti ro ngilong ki balakre banyakun ya ka MLA election na marjar pra tiki kerpat iki nong kersan ni baba lese kini ki kendiat benai ki ban wan ngin sayo ban penlong ya ka general meeting ka ba khambon ka ba kumbang ngilong mentang ilayawan tang ki didar na ki katto kat ne ki polling station ki ba pher bat hakini ki benai ki ban wan ngi pen bena ba ngindon ka jingelang jong ka general meeting ka ba khambun do kino kersan ni baba bat haka ta por ngin sa pen benaro yanu ngin kersan hakan ka MP by election ya uno candidate bangin kersan ngin sim daka wei ka sur daka wei ka jingmut bat kum ka jingte song ya ki para member ki jongi